meta ngina sudah sna ngina sudah pli kan ikapa ikan men ba kan long ka ba mentoy na skul jengin kong peladang nila ban aila de kiweru nin sa ai hadin ya kata hadin ba asini karai Kasin Gabriel's High Secondary School apa Shillong minta kesngi kar puitri guleber hajar puar kala play ka jaka ialehkai jong ke skul. Archbishop Victor Lingdo jong ke Shillong Archdiocese ulakar khu ya kani ka jaka ialehkai. Hakani kesngi laya don lang MLA kathan uba Hamlet Sando lingkum ukongsan kumjo ka jinga don ringkat u parish priest u Father Paulus Palamatam i Sister Modesta i principal jong ka skul ki dokot ka parish pastoral council ki nong hikai bat ki kenna jong ka te ka skul. Lasdang ya ka te ka sngi da ki jing duai jing pirat bat pen buat seda ki program na ki kenna skul. To be a successful person, you should have three qualities in life. Three qualities in life you should have. Number one, you should be mentally fit. Number two, physically fit. And number three, spiritually fit. Spiritually fit, you'll get the blessing, you'll get the guidance from the church. They will help you about spiritually fit. Habayakran bat i principal jong ka skul i Sister Modesta ilaong baka jing play kani ka jaka ialehkai kalong kumshi bentaban kentiu ka kot ka kia jong ki kenna skul badru kanyarap ban pen bahaya ka jing mut ka jing perkhat jong ki. Dani perkhat ya ka akademik jong ki kena ni su kumbang kampat beng bakin sipule tan ka kot ni kwa ya ki bakin yo jing mentoy ro ha kalim ka kot ka kia sedaki ialehkai gum tu ki kemen ro namar ba kayarap ya ki kena ba kin ialehkai ya kendu lang se kan penhai kiru ada kot ka kia kan penhai kiru ke jimut yang perkhat ki kan refresh ki adin baki layo ban pule se hak por break kila ban ialehkai kila ban simenta nang ban penhai ki nak minta ka well being joki mentau snem na arja puar na bangi sedang hau penai march sedang jam march kenembad yang dikena kidan kumbasi ajar sesepatam ni klaim kenya dikena kelas 11 nomor 11 nimpat sim admission ini ki ngadu kelas 5 hadu kelas 12